samphreng ki dur jong une uwei u briew uba kam ïa lade ba u dei uwei u pulit bad uba shong ba sah ha ki thaiñ Mawshynrut. Ka jingsamphreng jong ka dur jong une u briew ka wan hadien ba ki briew kiba la share ïa ka dur jong u ki la ong ba donkam kyrkieh ban pynsamphreng ïa ka dur jong une u briew. Namar lada kim pynsamphreng kaba mut ba bun ki mynsiem khamtam ki kynthei kin sa shu jot ei khamakha namar ba une u briew u bam lut ïa kita ki kynthei bad u pynduh lut ïa ka jinglong safety jong ki kynthei ba bun balang bad khamtam lei lei ïa kito ki kynthei kiba lui lui bad kiba shisur shidur. Na ka liang jong ki nongshong shnong jong kane ka jylla ka Ri Khasi jong ngi bad kiba kitkhlieh ki la ong ba ki sngewsynei ban pynsamphreng ban thad ïa une u briew, hynrei ym banse pat ki hap ban leh kum shi bynta ban ïada ban ai jingtip sha ki kynthei kiba lui lui ha kaba une u briew ïoh lehse hadien habud un leh biang ïa kum kine ki jait kam. Kumta na ka liang kita ki briew ki la pynsamphreng ïa kane ka dur ha ki WhatsApp bad ki la phah ruh ha kane ka channel bad da long kaba lah ban pynsamphreng ïa ka dur jong une u briew. Shuh shuh ruh kane ka dur ka la pyni ba une u briew u la pynjot ïa ka jinglong safety jong ki kynthei, ym duna palat ïa ka 70 ngut. Ki pulit jong ka West Khasi Hills ruh hadien ba la samphreng ka dur jong une u briew mynta ki la ïoh ban kem noh ïa u bad ki dang pynlong ruh ïa ka jingtohkit ïa u halor ki kambah jong u. Bad sa kane kawei ka dur ka la samphreng ha ki social media hadien ba la sakhi ïa une uwei u briew u khar Assam ïa uba la tip kyrteng kum uta u Bijoy Saikia. Une u khar Assam u la post hapoh ki social media jong u, kata hapoh Facebook, da kaba u thoh "My new Nongstoiñ wife", kaba mut ba ka dei ka tnga na Nongstoiñ kaba thymmai jong une u khar Assam. Bad mynta ki paidbah ki la share ïa kane ka dur hadien ba la sakhi ïa kane ka kynthei Khasi ka la poi shongkha bad utei u khar Assam.